Shubor Nakaslem Jong Nongsan Hima. Ka Voice of the People Party kala kran shai bakan kampai kaman shigi Riew Thymmai bakin long ki gertong jong ka seng banya gitu ki Riew bala khun Teng ki election ne ki we pat ki seng sign perthai Dr. Bats Kemerbo kum unong aktin ka VPP habakran pigilat patai khubor uloong baka seng kan yali e banwat ne ki Riew balang Thymmai bat ki bala banyo e ka jingshanya ne ki pat ba uloong ru bakim kwa ban penslur Iki Riew ban kan thi na ka we ka seng ka we pat Beijing Pynmlien ban kan thi seng ha u kam long ka ba bha la no satang la da dan ki nong rem ki ba piang pat bas kem ka ba penong ye ki ba le ban mi no na ka seng ha ka we ka liang ula pen sngo ba ka seng kam shim ong ba kan om priang ye ki Riew ba mi na ka we pat ki seng handai kan bishar shwa ben pa ben balada ishong hok ban priang kan priang nam kom ta kan om priang Dr. Marbo ulai thu bana kaliang kaseng kalaya shat habay day bagajing pankre na kabanta ka election banwat bat kumba kalong menta kaseng kalalit ban penrung dukhot sa keleng jaka jong ka jela kum si benta ban pankre ka election MDC kumju ya ka MP habakili halor guru kompan tiket uloong bagani baro ka shong ha ki constituency don ki constituency ki babon bat dan ki bakhangyat habaphai sa election MP ka ba ka VPP kaladat penbanai ka kerteng Dr. Ricky AJ Singkon kum ukertong kaseng Dr. Marbo uloong bagajing pankre kala ya chakman habakili la ka don ni em gajing ekran ban panji kersan ni ki we pat ki seng uloong baki don gajing so scam bakin job ban bat kim sngo don kam ban ye trailang bat ki we ki seng kum baki jukran ka seng ka jongki kaya pher ni ki we pat ki seng kim de tang baki kwa yele election thai ki kwa ban wan ra jingkala ha ka sin shar khadara ka jilla shu la ban rap ba ka nong rem jo ka seng kaya pher ka we pat ki seng sang per thai bat kum ta ka seng kam la ban ye trailang bat ki we pat ki seng Cái parti chúng như là phân khởi sai sai thì là nâng con là lệch bên bên vùng khót sẽ cái lệnh chỉ cả cái long lệ của mình phân khởi cái MDC election đi phân khởi cái MP election thì như là năng watt cái candidate là priang cái application trong cái beterwa mình long cái kartong na cái parti thì lại phân khởi sai sai thì bilang ti barang ni sekemat la ban ban itu no manu bala man di kaki kartong na parti na ka MDC election kamu kalau long kani kajingan pan tiket jini kartong ke bon ke ka syong na constituency hagi constituency kita constituency babon kita ni baking dia kata ka syong hagi constituency ya katu nomor ngam day secretary jong bat ne president jong state election committee tinggal nom la ban ai pimenta tetapi non kami la ban ai hadin ni ke pamenta nom la ban ai pi exact number kan ila yo hi application ni ngam day president secretary jong state election committee nomor ngam padi application thì ngam note ban on exactly hindi kumagi syai ban ni kata ba Dah kita maknaru ibla ya le election Teng hinaway tingin kam Pynmlien in encourage ki ban long ki ban long ki kartong jong ka parti ini le ban wa ki break ba Thymmai ki break ba la ban yo ki syania ki pai ba boleh le untang boleh ni le kapta kalong ki ngim kwa ban penslori ki break ban ya ki parti na gawe ka parti se ka parti thì cái chính Pynmlien mình kinh thi party hangai hi ngai bagai dei kamlong ka baba lain no satang da pidon kita kinong rem ki piang ha bala ka ba scam ka ba penong pi balai ba pi mi na ka party kumbang ong pi lalu mencuai ni bade bangi ong ta ngim ong ba nginom priang ya ki beri ki ba mi na ka party la dang ngin pe ka kies na ka kum ka kies kai Tengah kias ka bagi long genuine bangin priang bari ngin priang hendak lagi kias pamlong genuine dengan priang yang priang baru laman lagi constituency ikan pi election iki pang la pada penbenai candidate beri Dr. Ricky AJ Singkon in the official candidate bijungi ni la pengkret saya nak kata bijungi ni long baik ni dan gajing subscribe bangin job baik ngim dan ngim sudan kam ban ya trelang bat kiwi party kumba ni sekren ba ka party chungi ki phe ni kiwi party ni ngim dei tang ba ni ya le election ndo ni kwa de ban wan ra ya ka ching kla ha ka sensara khada ra ka jela chungi kumba ngong ba mun chwa
ka VPP kam dei tang ka political party ka dei ka political movement ban wan ra ka jingkala ka jala ka jungi te ideologically kan orang ke jongi ke phe ni koi ki party te ngam thai bangin la ban ni tri lang